Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Haka jingmi jongador barch nong nongram hills haka tayo baladab ban kirshani ka bling it ka way na ka company ka baladab ban yeng ban de jing de hang ni hapo nong ba shilong kala pen long yi samlai ka bayeng halaki kjat ban mi cha khmat ban kren bat ka e ka jing tip ka baki dan hadien bakla seng kam kham tam bat ka kam de jing de Way ni kini udah usamla rang ba usamran SEM ubadan ni kedukan de marba mat ki way ki mar hak thai maulai padha mi shikmat ban kren halor ka jingdo nong ka bakiamat ula kren shai bha kham tam ka bede ba ka dor de bat bakim saliaru ban pen duna dor tang ban do jat ki way Ulo ongru baka bling et ka badan la ka jong ka bai seng ka phe na ki way daga ba ai nuk sai ka vishal mat lor ka taw la kren ru halor ka bha ai kam ai jam ka ba kila ong ka kam ka ba ki sedang ka de ka bahyar na ka way ka pateng sha ka way pat Jadi berkeciuman cukup lengkit, mo. Ketika kaiga bakta bayi ketika rit ke baki kia, kata apa pendapat ya ketika ke baki kia, nuksa ni ya kawe ka umso real juice, mo. Kabah ka MRP jongka kate aspa, ka lengkit kate hispa. The what distributor ubah ning hip tiap uru tiat akador hispa. Te na ka lengkit kate panyo akador. Social hagawi ka bentar kolong ba pablingkit kadon ka business model ba kim salia ban bandon yang ka bleeding cost ka bamut ba kat nolak mlele kat nangla ban sus ban nyon ni kini kibarit nyon bet temat kini kimat hap ski dah kelaja ne marwai kan selek kat pamut te kani ka bleeding cost pa pini khat kuno mangi ngila pa makprit mangi thiet ya ka juice Hakador ke hispa sau po san hispa san po. Kumno gindi kador hispa, kumno ngin permi bay nong tray, kumno ngin permi bay dukan. Kabaligkit te kadon ka investment, laka jom kadeka startup. Kabal ayo ek investment nakalag sa dong kari India bat na syabar kari India ru. Te kam salia ba kan pelut ya kita ke investment kayo ban penyapat ya kiwe ki nong syong dukan. Te pindapat example masuk ni mo. Ni ka bishal mega maru ka ai ki offer ka ai ki discount ndre pet bahapan kumno ka bishal mega mat ka ai discount tang hakimar ki ba makahi kasna ka bishal mega mat ka di ki umpun yang seputar ka di ki umpun yang engine ka di ki umso ki weru tang bai ki tu ka ai discount ka ai stikar tang ba ai mengi ndre bukan ai kuput ka ba ai blikit ka menu ka ai discount ya ki mar ki ba makahi kasna kamla ban ai discount kulmar ya ka ba kimde hi ki mar jumka Nanta iba ro ila keren hakabede bat kecing yo kam jing yo jam bat sokawai ru kumbai la omru ba ni kum kinong sung dukan kala de ka generational employment mo kidon hangni kiba la asan dukan kilai pau sau pau number te ki kila ai kam na du imi e mei pa jung ki so maki nam ta saki khun jung ki kin shimti ka kam ta de generational employment. Te hakini kindiat singi ngai ika artikel hapok Shillong Times kubato inside Shillong unfixed income. Hakaba hidat na kajong ka section of society kaba kibriu ki mat ka jong kajing e. Pi mata ka jingwan jong belgit kumala pampa iba kanang penhiar susu ya ka average household income jong kibriu ki jongi. Kumbangi tiap menta haka jela ka jongi he hakabede bat ka average household income ni siapa khadu siapa try tu apa kari India kata pet tang hapo ka sor shilo hak sorba jungi napa ikan ceki nong kendong umpat dia la banyak jual kumki sor hapo sorba jong Bangalore sorba jong Chandigarh kibaka household income jungi kala apo isya ka aku pralek pulak mangi ni tak alak lailak hisnem ru 4 lak kilong yin ki jungi de lada kini kidukat ki hap kabamut kan kata hadu kata-kata pinken mah por kubit ngatarai dara kitukan kihap na apoy biang skowi por kubit ke ba hap sam khaw pat sa skini kinu trai tukan sarkar hapan permi sakalahat skim sam khaw sam do ingi trai tukan te pi kai ke ba ngihapan sung thu long ngomong ba ki business ki bawan hang ni hapo ka jela ka jungi lingba jong ka HDC ki ba paklalut kidon ki ba yarap
ya ka jela ki jungi kumachu ai nuksa ki uyu ki booking.com ki agoda ki bayrapan book ki hotel si ki homestay pe ki wan hani kamdan cikta ya kini ki hotel ki proprietor ki jungi ki badan ya ki homestay si ki Jakarta pe nang ta pin pet ke jingwan jong ka Marriott ke jingwan jong ka Bibanta kam kata ya ka Center Point kam kata ya ka isi ni kam kata hotel assembly nomor ki kim operate da ka ba nyon ya ki ba dan lupa hakani po ka jela ba ko ka lupa ka jung de ka business model jong ka Blinkit hi pin da perkhat kamlong favorable na kam ta ka jungi Hakaway kaliang uniu ba samran ulong, ba ukwa ba ka KHADC kan bat ye karay ka blashim, katabanum I trading license ye ka Blinkit, na magkaday karay ka bakirsyan ye lagi jong kinong song shnong. Ai ku play ya kani ka isi jong ka KHDC ka pala perkhat na mata ka jungi but kumakalong mata kala kastan ya ka order ka jungi ka ba kim ya ka trading license siya ka Blinkit bang ngai scam bakan bat scam ya kata karay ka jong ka kanum kala bat ka ba kam kong san syuru ka ba pan pai ba kirang pa snong mo kinum la ban kinum tre nong ban ai anu sinim ta kanina kalian ka junga ngapu dukan apa mulai morok kidan ni perlok ba delang na thaj mulai ka jungi ka ba nging la dapat ai ya ka city ya ku kunju ya ka representation ka tahun dorpa bangilai keren ni jingi ka jungi ban kalian tahun dorpa kalau apa benya ai kini bakal kular ni ba kani ka ta sisya ikinong syong dukan haka mulai area bak ngidon kamru ya kirang asnang bikin sutu isya kata bakani kan ta sisya ya kayo kokot jong paro hi kumakalong hi kumbaong iba baka Blinkit hi kamdai ka company ka ba create ya kata ka workforce ka balok tikna ka kawara eta ka workforce biki ong akin parang ka gig economy lan ka gig workforce ka ba utu no ai delivery teng utrai barka Blinkit teng utrai kiwi delivery na teng kamai raktu ka ayu bakamdan kanu ka fixed income naga manta jung tu bakamai bakani kalong ka pama haba kanu kalong yin ka pamla bandon ya ka fixed income kawan ra ru ya ka jinge wara ru ya ka imlang kasalang ka pama tinggi ban perkhat ba na manta kani te ini hi ji ai jumut ne ye ba ngingi syam lada ka Blinkit hi kan operate hasilong hi berkawai Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya